balai ngi pha ya phe be phin wan ngi hap da wa kai kat kan jing lu hang ne te jing do nong jang ngi hang ne dai ra ba kai de ti par khat ngi im hang ne te ngi im hak kwai ngi im hak tempeu ngi yo ja na kwai tempeu metabat gini tourism ngi yo ja na bentai jong tourism nga ngadai kitbok rang sai ngadai u sekretari jong ka darang te ngawan hang ne langba ka jing kerpat jong itra jaka banyaran lang batki hakan ni ka jaka mata kasing nengkong nesap ngapan pau ya ka jing sungu ba ka jing ai khublei ya i menteri iba ladon lang bat ngi hang ne mata kasing ya pi ki media ki balawan ban sakhi ya ka jinglong jiman jong ni ka jaka ka bagi ni trai jaka ka kur sangkrem nadu ikong lakmi sangkrem ki men ki para jung i ki bala du e ni ka jaka lengba ka jingwan jong ni surok haga banang kong e ni surok swabakan urlong ki ni ki trai jaka kumbagi lapan sengau hanga bagi let ya kilalet ya ka jingelang na kapor sa kapor la arsin laisin kita ki ajan la ki priu ki bedai bat ka company ba kelapan syai ba kanam jia ai la kan nam du ai ya kini ki trai jaka ki ba rep hakani ka jaka bar silenter te nakaliang jongki ki company surok kelas dang bantrai kan surok imsam khwi lenti ba kan jia kumne kumba philai i dar jong khman hakani ka jaka bangidan te ha ka nik project surok ngihi ngisngthu ba ka jingman toy gede jingi pai ba ndrai kumba la jepat kala kanek jing trai surok kala kata sigat de ya kini kitrai jaka namar ya surok la thau kumba arsan mitar ndrai sabar jogni arsan mitar kala kata kadon ka jaka lai keblak ta 6% kini kitrai jaka kila du ai ya kini ka bri kwai jongki kila du yak jingthung jingtep kumu nu tempau kila du ai ya kini ki jaka sa ki turis homestay ki ba kinong sangkai perthai ki wan juan sa ndrai ya mentahi kini ki nong trai kimnut suban simbriu pan pensa akni ki jaka namar ba ka jingtrai torti jong ni surok ka bla penhap lagi khendau ki mau ki bahe bat kala tap ru dala ki jong khamat ngilai i ya ka tegi homestay ka brang susna mar siteng le seng la bandong namar ya kani ka jingjia nga pensngau si ki bor bahlor ki bor badai khmi ya kani ka surok ba kin phai khmat lem sia kini ki trai jaka ki trai bri ki ba syabar kini arsan mitar ba kin perkhat lem namar ka kata ya ka livelihood jongki lene ka jakpo jongki namar ba kinam yo khachu yo kwai thumpo jongki hagan nadu mentahi kasnam hadu ku isnam ki mansawan lese ba kin recover lene ban pan urlong biang ya kini ki jungthung jungtep jongki kan simpor sipo hadu khasan snam ai kidon ki bri lagi bala jular 6% ke bangi mitu su wat ki ding kwai lagi tempo nomor bala tap khait dagi mau ki khendau tenga pensngau ya ki bor bahlor bat simkhe kene bat banai ai namar ka kata sisa ya ki jingim jongini ki ba ki bedon bri hakni ke jaka tangi kentin khulai sibun nakaliang hi ka snong namar ki digi trai snong ki trai bri ki digi na nong song jongi langba jong ka snong impat don ndrai da dala langbai menteri bat kinong rep kila don ki jing ujor ki ba kila dep ujor sepo SDO civil jong ka penusla ndrai hadu menta ka respon ngimpat kalong suki bahan ndrai ngimpat yo i pat don kuno ka respon lawan inspection ka inspection sene showroom sene ka bri jong ni jak sangkrem kur sangkrem kan pat don ndrai station nang tiga la don sisin sin ndrai kam don kuno ka cingkela ini ka long positif respon kan